Education Cell jong Khasi Students Union not Khasi Hills District haka hendril terik uyayong kelepin benar ban penlong ya ke jinghikai a free coaching class na ke benta ki kun samla ki balapen dep ya ke class 12 bat ki bapen krek ban ya kun ya ke Common University Entrance Test CUET ban betengi ke jing pule bakam shajrong haki college beper haka jela bat shabar jela Nakaliang ke KSU kalau pentip ru bagi ki form le pelat na duk mentah ke sengi ke hendriu terik haduk ke kat kendai terik uyayong arajar aku sa bat ke kelas kan sedang naduk ke arpu terik uyayong naduk ke por lai baje janmi habakren shikila pathai khubor nakaliang usamla James Hitler mau penyang General Secretary KSU North Khasi Hills District Uloong bakaseng kalapen krek ban ajing hikai a na kabentagi kun samla ki bapen krek ban yakun ya ka CUET exam na kabentagi undergraduate ha ka jinga trelang bat ke El Elyon Institute kabadon Hanong Port Town Shopping Complex. Tolong bakan ka lat kai khubor hakabangi na kaliang ka Khasi Student Union North Khasi District Unit lengba ka Education Cell ni khot sumha bat ni wer khamtam ya ki kun samla jong kadong ka thany ribhoi hakaba ki la pandep ya ka HSLC dan ya class 12 hakaba PE na kaliang jong ka NTA National Test Agency ka kan conduct ya kan ka exam jong ka KUET Common University Entrance Test nam ta ki undergraduate kamut baki hab ban appear kan ka exam KUET nam ta ki UG hakaba hab sim admission hakino no college jong lakadai hapo hangnai hapo jala jong me khalia ka jungi telamba kan kalat na kaliang ka KSU ka Education Cell jong ka North Khasi District Unit ni khot ni wer bat ni karpat ro iki samla bagin sim ne kalat namar haba ni phai bat ni pe ni ba nakawi ka snam shu ka snam hagi snam baladap na kaliang jong ka NTA kala conduct ka exam jong ka kuet nam ta ki postgraduate bat menta ka snam kedai ka sin banengkong kumta ni na kaliang jungi min pelong ya kan ka free coaching class nam tan konkret ya kan CUET nam ta ki UG ka banlong kum si menta ki bakin la ban mi sekmat kum kon samla jong ka dong ka than ka jungi hak ba kum no bakin tip ya ka kom appear ke exam la ka dei khamtam kum ne ka exam ka banlong thamai haki jumut jing perkhat jong kun samla ki jungi bat ni dokumen ro ban pau hapi ba ka KSU lengba ka Education Cell jong ka North Khasi District Unit ngelayo mani trelang bat ka El Elyon Institute hakaba ngin penkre nam ta kini kun samla lengba ka ka free coaching class hakaba ka office jong ka El Elyon Institute ka don hapo first floor nong Port Town Shopping Complex kabran hang ne hapo nong po bat ngi priang subha ya ki kun samla ki ba la pandep ya kelas 12 laki dei hapo napo ka nagadong ka thany reboy jungi bat namta ka bit ka biang bat ka jing mentoi jong kun samla jong ka bri nyu trap ngi priang subha ki ro bat namta ju kui pat ki ban kui pat ki district yo ba kimla ban wan la ka bormet na physically hare kila banle da ka online mode kata kedai ka lat ka bana kaliang jungi ka isu harkat ke jing trelang bat ka El Elyon Institute ngila penkre namta jung phi ki kun samla bat na chimru ina kalan hakaba kai ka jing thmu habangi thmu kene kalong namta ka jing mentoi jong kun samla ki jungi ki samla pule ki batrang bat kenjo shakliar lum bat shikiwe pat ki menta jo ke jing pule ba per bat ni karpar ro tam ya kibor jo ke tanat pule puti bakin perkhat khamha hakaba haba ki khna samla pule kinyo ban bakin appear kena exam ni karpat jur bat na kaliang jo ke tanat education department bakin perkhat khamha haki district ba per bakin don laki jong center ka banele ke exam kram bakan long ke jingsuk namta ki kun samla ki jungi bisbo hakabai dei bat ki form na kaliang jong ka KSU Education Cell North Khasi District Unit ngila pelai ki form nadu menta ka sengi ka nru terik
benai yayong arjar pusau batkan kut hadu ka khandai terik yayong arjar pusau bat ya ka kelas ni sedang berpelong nadu ka arpu arterik benai yayong arjar pusau bat kapor kandrong nadu lai baje cheneng lai baje janmit hadu san baje janmit bat kane kalong ka jingkar paru yaki kun samla lara pidon kam me keno jingke bakamnya pin sobha ban kun ki nambar habang la pelaj hagitu ki advertisement kaba ngikot yaki kun samla bat ni shimru kene senjam kalong ka sin ban kong hakaba na kaliang jungi kum ke siu hakaba ngi i hakaba ke siu kala shimru ke benta hakaba ngin ai free kucing namta ban pekre ke exam UPSC bat kumta ni shimru ne kalat ba na kaliang bat ni kerparu kipor ya kiwipat kibadon ne kalat bakin perkat khambaha namta kena bagi samla pule jong kejat meru ke jungi publishable